Pi hakabang de kong shap nga ai kubli ya pi iwe pe we hakan ka por ka bamata ki kun jung ka bri unyo tram. Tika ikamat ka banga kwa panuan ra akan ka por ka long. Yo i Basyan on sasdang no iya kan ka MDC election. Lada kamdon kano ka daw, lada kamdon kano ka jimpin kala na kaliang jung ka sorkar. Na kaliang jung ka government. Te ka ika banga rasno khia hadu kata ban keren ban ong akan ka por ka long ba. Na kaliang jung ki candidate kiwan ban kembas hagisnong ki thau ki jung pi. Nagilang jeng ki candidate jeng ka Voice of People Party kiwan ya ban kembas hagisnong ki thau ki jung pi. Yole se pipan AA. Yole se pipan AA na ki candidate ngong pi. Henry Kimdon AA. Kimdon AA ya ban ai. Kimdon AA ya ban penbit. Kimdon AA ya ban ai ya pi ngong pi. Bat ka ka bakidon ban ai galong. Hadin ka jingjob. Hadin ka jingjob. Bat ngiladon lagi jong ki bah. Ngimdon kam ban lik pan. Ngimdon kam ban lik ut. Ngimdon kam ban lik yenglan. Ngimdon kam kina ngimdon kam. Haka Voice of the People Party kalau ka bah. Ya kadang ka konstitusi ka badon ki MLA ka badon ki MDC la bah la bad la banta ya ki. Halaki jong ki banta. Kata syaki yung buduk. Kata syaka football. Kata syaki klub ki per kata lamang ki igi skim ki igi jingdon kam mapok kisnong ki thau ki jongi ngong pi ngimdon kam ban pan ngimdon kam ban lik ut lis ngam Henry kila don kata ka jing divide kila don kata ka jing panmang nabata jonga bat jong pi ngong pi ka Voice of the People Party kam don pisa kan yo ano bat ai pisa nya bat pi ladaki kembas election ladaki ai pisa yang ngab dia pi ladaki ai bai kini kita yang ngab dia pi ngong pi Henry ki hab bentuk ya bentuk Tiap bentuk naik gitu nama taga bahak ka junga jung pi dia namar kata ka daw ngong ye pi kim don pisa Henry ka ka baki don galong kin syakri hok hadin ka jingjob kin syakri hok hadin ka jingjob ngong ye pi kino ki candidate jung ka Voice of the People Party dakin ai pisa yang ngab ye pi ngong nya ngong ba kiru ki dong tu kiru ki dong kitaro kilangat aga thup jong kata ka darti politik no ngitip kum kata ka politik ka ba jaklia ngong ipi nano kiyo mentaki sei na plala de onalami ki skim pat ki hapsim na tu em Henry ban ai te mono bayo om dan bayo de ka ba ka don galong ka Voice of the People Party hadin ka jingjob jong ki candidate ngong ipi kin ai beji sakasnong jung pi kata sakasnong jung giwe kata ki divat kat kum ki jing bun brio ki divat kat kum ki jing bun truming kena mar kata daw wat nom du jingkerman wat nom pan skim na ka Voice of the People Party wat nom pan ki na ka Voice of the People Party hakane ka kenti hakane ka por ka kilik ban kembas election hakane ka MDC ka banwan ki bapli ki thrang ban ki don ka mansim ban yalam yang apa dia pi what ya kita candidate ru kita hit banyak bar kita bishar bar kita theo kita examine kita le exam noi pi ubabit banlong ban yalam ya ngi ubabit ubakut ubatrang sisa ban yalam ya kariba gajat benriu Henry ki hit banyak bar kita bishar bah ngi pi kim ju ai tiket kelumar ya no dia namar kata kadau nyak ban skau tu kumbang ong mangi ki briu khasi ngide ki briu ki barit pan ngide ki briu ki badang duna sibun kayo kokot nakli hatrai ngitip bakala yer kayo kokot dia namar kata kadau ngi kersan ratba ya ki ya ka parti VP ngi kersan patba ngi kersan paitba ngi kersan dadu ka donut badadu ka telong donut ka jong aban ka jongpi bangin penjob hakane ka MDC ya ka Voice of the People Party Henry ya menta kham tamlei ha gitu ki constituency ki bomdon candidate ngong yepi lada pilih pan ki jersey lane pilih pan ki no ngong yepi kim nomdon namar ba how MLA hi
how MLA kala don ka bha ka skim ka jungu ban ai tang na mata ka konstitusi ka jungu ngongi pi haki wiki konstitusi ki bompat don ki MLA kim nom yo ban ai kim nom don pisang ngongi pi hande kata kata yisha kata-kata ke jenis sang ong epi. Henry om de kum kita ki wiki party. Kum ki wiki party nga klem nga wanang ne om mangan kentho Henry nga la yo I dalaga kemat Henry nga lap biru dalaga kemat. Te kum ki wiki party ong epi hakum gini ki por ki roswa ban ai. Ki kloi ha ban ai. Pipan ke kin ai met. Pipan ki ball, pipan ki jersey, pipan ki khio, pipan ki suki, pipan ki badan football, pipan ki no kino ong epi. Ki kloi ban ai. Namar ba ka politik ka jengki kadai kata ka politik ka ban penbit ka politik ka ban pengop ngong nyepi de namar kata kadau ngong nyepi ngi ai ka jingkersan ya ka voice of the people party namar ba kane ka party de tang kane ka party hi kabala yang nga dia pi ban kabala yang nga dia pi ban yalam sya kata ka ba ngingi terang ba kenang ba ngingin yo ya kata ka ri ka jengkut ngingin yo ya kata ka ri ka ba slay tang dagi develop ngong pi hadin ka jingjob om kum ki wiki kan ki om kum ki wiki party kum ki wiki kandidat ngong pi penjob so nga wan hadin ka tangan sa ai kani katai ki ong kum ta em te on tangi la lek ki sngi ro mlap lek ar sngi ro mlap lek lai sngi ro mlap la buntang ka jing bun kam Henry ka voice of the people party kim dei ki breu ki balong kumta kim dei ki breu ki balong kumta ngong epi lada don bale kumta naka party ka jongki ngong epi si don ki wengno yau tu breu ngong epi lada kum ong ka ktin ka jong blei lada kita ki kemat ki jong me ki bendeko ya me ban syakri ya ka mon ka jong blei ba ban klauno ya ki kemat ki jong me lada kan ka kti ka jong me ka kum le tu lane ka kum le rumah Henry ba ban khetno ka mentoi ayu ya me ba men le dujok tang na manta ki kemat batang na manta ka kti ngong yepi kata ka dei ka jengkran nagalyang jong ketin ka jong blei dia namar kata ka daw ngong yepi nga kentu kan pam yepi bato ngim nom pan jersey ngim nom pan kino ngim nom pan ki mik ngim nom pan ki suki yakini ki candidate ki bathmai nagalyang jong ka voice of the people party kim don ai ban ai yang ba yepi ka ai ka baki don kalong ban syakri hok ban le hok ban pendon kam hok ya kata ka skim ka balak mang naga sarkar pedeng ngong yepi hadin ka jingjob hangta lada ka voice of the people party ka yo ban sinsyar hapo jeni ka jela ka junga bat ka jengpi katno kalong ka jingkerku na mata jongi katno kalong ka jingkerku na mata gari bat ka cek bendrio ka junga bat ka jengpi ditangkat ni video ka junga perlok hang ka por ka mata te wanom sengo pla wanom sengo lengo ngong ipi ya kini kentin ki banganga keren henry ki depat ki jingsisha tangkat ni video ka junga hang ka por ka mata like ban subscribe lada episode tenan ban lada pidon kam yang lada pi kuat yang ban kersan lada pim kuat ban kersan om lele henry ka banga devan penmi ka banga ngadon banong ka banga hapan keren ngapan percaya ka kum ibor ibarit ijonga ya tangkat ni video ka junga hang ka por ka mata kubli subun bat kubli subun kublai